Ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, VPP, ki la leit ban pynïasoh noh sha ka NPP hapoh ka jingïalam jong u Bah Lambor Malniang. Ïa kine ki nongïalam bad ki nongkyrshan ka VPP kynthei bad shynrang la pdiang burom da u Bah Lambor Malniang ha ka jingïalang kaba la long ha Laitkor, ha ka jingsakhi lang ki nongïalam ka NPP kynthup ïa u kyrtong MP u Dr. DRL Nonglait. Ka jingwan ban ïasoh jong ki sha ka party ka la ai mynsiem shuh shuh ïa ki nongïalam jong ka NPP, khamtam ba ka Nongkrem constituency ka dei ka constituency u president ka VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kaei ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan ïeng ha kum kane ka por ban wan ban ai ka jingkyrshan ïa Dr. DRL Nonglait? Namar ba nga la dep ban mad ïa shibun ki jingïaid lynti jong nga bad ka party VPP. Te na kata ka daw ngam kwah shuh ban ïathuh ïa ka daw. Namar nga sngewthuh haba don ka ding ka tdem ka mih. Lada ngan ïathuh ïa kita kiei kiei baroh kan jrong, kan tuh ïa ka por ïa kine ki nongkren kiba shadien. Hynrei ngan ym ïathuh ïa kata, ngan sa ïakren ha kiwei pat ki meeting kiban sa buh bad kiban sa ïoh ban ïakren, ban ïatai ïa kiei kiei baroh, ïa kiei kiei baroh ïa kiba la jia ha kine ki sngi kiba mynta ha kine ki election. Shibun ki mat ki jura kaba ngin ïakren, hynrei i chairman i la ong ïa nga ban kren lyngkot, te kumta nga hap ban pynlyngkot ïa kane ka jingkren, nga la shu jam noh sha kiwei ki bynta. Hynrei shibun ki mat ruh kaba ngin hap ïakren, namar ngi i ba ha kine ki sngi kiba mynta ngi i ba ki briew ki bun ki sngewthuh bakla ha ka jingwan jong kane ka umsaw kaba shyrkhei, khamtam ïa ki briew kiba duna, khamtam ïa ki briew kiba dang lyngkot ïa ka jingmut jingpyrkhat ha ka bor ka pyrkhat ka jong ki, ki shu tyllep ïa kata ka umsaw. Hynrei ngi ruh ngin long kum ki shipai ban mih ha ki por ki sngi kiban sa wan ba ngin ïakren ha kita ki meeting khnang ban ïashai ba kita ki briew kin ym liat ha kum kita ki jingshah pynbieit ha ki ktien kiba jali jaum jong kino kino ki bad kata ki jingkitkhlieh ïa ka. Katne ngi ba ka don ka jingkyrmen. Ngi don Ka trei ki kam kylleng sawdong ka ri. Ka roi ka par, o ka paw shynna, kyrhai ki kam babha. Ki dieng ba mih, kyrhai ki soh, ka wan baroh baroh. Ka NPP, o ka long jai jai, ki kam ki nang phyrnai. Ïit ri, ïit da ka kam, wat shu ïa ïit da ka tyngka. Ka trei ki kam kylleng sawdong ka ri. Ka roi ka par, o ka paw shynna, kyrhai ki kam babha. Ki dieng ba mih, kyrhai ki soh, ka wan baroh baroh. Ka NPP, o ka long jai jai, ki kam ki nang phyrnai. Ïit ri, ïit da ka kam, wat shu ïa